Hei, kadai senang diskiang sior. Hang ne senang diskiang sior. Kidan kini ki mau, kidan kini ki deng, kidan kini ki jeng thong ki ba kam per. But kadai senang kabala kerku da ublai terai kanrat. Nong thao nong bo. Ula thao kini ki mau siang. Ki ba internet. But ula bu hang ne senang diskiang pong sior. Ti ula ai kene ke jaka bakin long pahu kin long sohu kini kideng bat mentai kila jerngam kila phu sentiu kene ke jaka kaba pha palat ya kinong wan jungo kai perthai lada phiwana kini jaka phinlap amtang kini ki mau lada philai kham stu showroom phinlap ki kram ki kro ki bahe ki bah jerong ki badap da ki jing thau ki badon ha ki jaka badum te kanlong kawai ke jaka ka internet namar ba kadai ke jaka ka ba kenja ka bompat bon palat ki breu te lada niwan hakine ngiyo ekl er ka bukhon ngiyo ban songkai ni ki mau ki bahe bat kat sebalai hangne ka don ka jengkhoi kidon kini ki klau ki bajarngam kidon kisim kidon ki merat klau ki bakrhu lada pilai song sipang hang te hapo klau pinyo sngo ya bon ba ki jaj merat klau ki bapa ki bak jaj ro pila ban yo iro tiya menta kabangi kham yo i hang ne kidon kini ki jenkhet ki plat nang ta ki kerbei nang ta ki brai nang ta ki tu ki knai ki bahe nai pelang ki ong kidon ki skai ki khiat ro hakine ki klau te le se kum kita ki jai merat ngim ju kham yu ikoi namar kila sedang do jai te naleng jongi hangne po sedang sang sior ngi le kat bala ban sumar ban protect baki jing thau ba em bala thau abu da ublai I can roy I can em pohu can em like loy I can em sok em sign gumba em mangi ki breu te delar kata kanang rem ni persyang ban yada ni persyang ban sumar but ni sustana ro nomor bon ba kisem kidan hakini ki jaka ki siau ki ruai ki kenot ki sur ki bathiang ki bangi ki khon breu ni sustana ni sobang bat sngap bat teng kini kisem kidan kam ka jing yarap nangi upen reu te halar kata kanong rem ni thungi kini kideng ki bami ekiso banyo bam kisim tinggi setenat ni sobang mar bangidan hakne ki jaka ka bakeloy bat nidan ka spa kerhai ka bala ai do ublai nang bu nang thau kini ki mau ba kini ki mau san nila ban pendan kami ki nila ban sna jing sna da kini ki mau ba mau san kidan hasil ntar kini ki riat ba jong kene kesenong but kinumlut lanu noro ladang ipunan kam nomar kidei kaspa bal ai ublai sangi tingi songo ya ublai nang bu nang thau bu ula ai sangi de halar kata kanong rem ipunan kam kat kum ka jing so don kam bat nginang yada nginang pene ya kini kispa jong kamariang kabal ai do ublai tiya menta kadai ke jaka kab internet kaba atrak bahai turis lada piso kwa ban lek sang pengat seknono jaka pila ban wan hang nero senang nasiang sior ban pek ye kini ki mau ba ban songkai kini ki mau siang bat ban yo ngoi kita kisim ki bapa bat ban yo i kini ki merat ki ba jom na wei dweng gum ki khmot ki risang ki sri ki tengau
ki plat ki bisat ki dan hang ne teperlak ni supan EAP kendiat namar kadai ke benta bangidan ka mantep bangidan ka manyui kane kadai ka senong des kiang pongsior kadai ka senong bala kerku da ublai badap tang ki jingjerngam badap tang ki mau siang mau ba bat ki wa doj ki wa he ki dan to harum ti ko umbam umdi ro hang ne ngi poho mar hasau dong jong ka senong la dan dak ki wa nang ta ki sok klau ro ngi don bun namar kini kideng ki mi hi ki long hi ngane klau te ladang ngi don kam ban lai klau ngi yo ki so ki ba day organic ki ba day original ti ki don ki dikau ki don ki ing ki ngap bro ki bon ba kini ki jaka te kalong ka jaka ko ba nila ban ong kumba ong kirut teman kasnong ka batuj da kadut bat kangap ti mentangin ong tam skendiat kasnong ka internet ka bakhuj ka ba yadai ba banlong gum kata ka toris sentar ka ba la banwan pej la banwan yai pangat da kino basnat bat ki baso e ya kamariang bat haba kiwan hang ne ni kentuli pa ni don kam ka jengkhoi ni don kam ban long ki bakhoi ni don kam ban le khoi ba kane ka jaka kanomi da ki jing thau basna ro breu ai kan don tang kine ki jing thau basna ro blai khnang bakan long natural bat bangin ya small tanan te ni don hang ne ki parmau ki ba he ba nila ban sedang ban ti bat pendon kami kini ki mau namar kini ki long kaspa bal ai do blai hakikat to kan ki benta jong ka senong nila ban snai kini ki project mau bakin yo kam yo jam ki khun samla dai tang jong ka senong diskyong sior ndrei ki para marjan ro ki la ban wan ban trei bat ngi hang ne bat ban yo bela yo trei kam yo long manager yo long he nak mata bangin penyai ya kan ka spa ke bal ai do blai bangin ya long lang ki he spa tingin sedang bat penmi kumba silak tam ki kam lengba kini ki spa mariang bal ai blai bat kidan hang ne dan ka secret ya kita ki kam ngin senang ye i ndangi la trei kam trei menta ka bakong san bat ka bahakmat kadai kanai ka ba phli i dala ki jong ki khmat bahang ne pleng kadai ka jaka kadai ka senong ka bangi stan namar ka spa mariang ka bala dap krahai wat ban penbiang yang i ki khon menreu ladangi songodon kam te perlak sapai hi aspen i tang khandiat phang ka senong deski ang pongsior ti yamanta tang kat nai swa khublai sibon khublai si hajar ngo